Haka Jingialehkai Premier League hapreng ka Burnley Persia ka Brentford. Haka ni Jingialehkai ka Burnley ka lala berpelim ya ka Brentford da arla ka way. Haka way par ka Jingialehkai hapreng ka Luton Town Persia ka Nottingham Forest. Haba pai shek ni Jingialehkai baro artali kan hun kia khai da marshi gol. Bad ya ka gol pen ya khai jong ka Luton Town la yoban Thep hashwa ban kot ka Jingialehkai. Kata haka minit ka ba prap heu kundai. Haka Jingialehkai La Liga hapreng ka Getafe Persia ka Girona ka babat ya ka Kerdan ka Baan. Haka ni Jingialehkai ka Getafe ka lakur ka namjob halaying hadin bagalala belim ya ka Girona dai welanot. Badia ka ni ka Chigol juga Getafe la yoban Thep haka minit ka ban live heu lai Lengbau Santiago. Ban Lengbau ka ni ka Jingjob ka Getafe ka lakiu ka Kerdan ka bakhandai haka mi yakin point. Haka Jingialehkai I League hapreng ka Namdhari Persia ka Shillong Lajong. Abo pai shek ni Jingialehkai ka Namdhari ka layo shwa bat ben khijar nengkong haga minit ka ba live nyau Lengbau Harpreet Singh badai lama ka ni Shigol ka Namdhari ka tam haga kela step bat kumjuro hadu ka khandai per minit dai welanot badai haga additional minute kata haga minit ka ba khandai peu plus riu ka Shillong Lajong ka layo ben Thep ya ka gol pen ya khai Lengbau Laiwang Boham badai lama ka ni ka gol jo ka Shillong Lajong baro artali ke kenhun kia khai da marshi gol hadu bukot jong ka Jingialehkai.